khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Shad Jingshai Social Service Society ha ka sngi Saitjaiñ ka 10 tarik u Nailur 2022 ka la sam da ki jingbam tei met sha ki khynnah kiba shong ba sah ka shnong Banyun, Upper Shillong, ha ka jingïalang kaba la sakhi lang da u Block Development Officer ka Mylliem Community and Rural Development Block, u Bah Andrew L Myrthong, uba la long kum kongsan, ryngkat ka jingsakhi jong u Reverend Father Sylvanus Nongkynrih, uba la long kum u symbud kongsan, u Secretary jong ka San Shnong Youth Welfare Organization, u Bah Lionel Nongkhlaw, ka Vice President jong ka Shad Jingshai Social Service Society, ka Reverend Sister Liza Jose, ka Secretary, ka Reverend Sister Giselle Chacko, ki kmie ki kpa bad kiwei kiwei. Sister Giselle. Te Bah Jemili Lalu. Te Bah Ferdinand Asuli. Ngi tip ba ka society jong ki Sister Ancillary ka leh shibun ki kam na ka bynta jong ngi, khamtam na ka bynta jong phi. Ngi don hangne ka training center, ka vocational training center, ba ïadei bad computer, ban shet jingbam, ban suh jaiñ. Nangta na ka por sha ka por ki sister ki don kane ka education project kaba ki ïarap ïa ki longïing longsem jong ngi ban ïarap ïa ki khun ki kti jong ki longïing longsem jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingnang jingstad. Ki pynsiew bai skul, bai uniform, bai kot, bai sla, bai juti, bai muja. Bad kumta ter ter. Bad mynta ka sngi ym dei tang ba ki pyrkhat tang ïa ka jingnang jingstad, hynrei mynta ka sngi wat ïa ka jingbam ruh ki sister ki pyrkhat ba ka jingbam ka long ba kongsan ban ai ki khun jong ngi khnang kin lah ban pule bha ïa ki jingpule jong ki. Te na kata ka daw ngi ïa kine ki jingbam hangne, ki jingbam ban tei ïa ka met jong ki khun jong ngi khnang ba kin lah ban pule bha. Lada thngan ym lah ban pule, hynrei lada kdang ka kpoh lah ban pynleit jingmut ha ka jingpule. Te paralok, phi tip ba ha ka pyrthei mynta ka jingnang jingstad dei paia jong ka jingim jong ki khun ki kti jong ngi. Shu pyrkhat u briew bym nang bym stad, bym nang ban thoh ban pule. U leit mynta, tang ïa nong ha Shillong ïa nong ong namar bun ki signboard thoh da Khasi nangtei. Leit na hapoh Guwahati. Leit Guwahati ba thoh tang da ka Assamese, da ka Hindi bad da ka English. Lada um nang ban pule, da tang shu hiar hapoh ka nong sorbah Guwahati la jan lynti. Um tip shuh ban leit shano. Namar hynda peit shatu um nang um sngewthuh ki thoh aïu, peit shatu um sngewthuh, um sngewthuh ki thoh aïu. Shano ka lynti ka leit, u khnam u kdew sha kano ka jaka, um tip. Hynrei haba nang ban thoh ban pule, haba nang ba stad, phin leit shano shano, um jan lynti. Ki khun jong ngi ha ka jingim, ynda ka la dei ka por ba kin hiar ka jingim jong ki, la mih ki tham niam, ba kin hiar, ba kin leit, ba kin trei ki kam ki jam, ba kin ïaid shaphrang ha ka jingim. Khlem ka pule ka puthi, khlem ka jingnang ka jingstad, ka shatong. Ngi ïohi ba kine ki dong ki thaiñ jong ngi, bun ki khynnah, khamtam ki khynnah shynrang, ki ïeh noh ïa ka jingpule jong ki shiteng por. Class 2, class 3, class 4, la ïeh noh ïa ka jingpule. Ki daw kiba bun. Lehse ka daw ka long ba lehse ngi ïa shitom ban siew bai skul na ka bynta ki khun jong ngi. Lane ki don kiwei kiwei pat ki daw. Ka society jong Sister Ancillary ka pynkynmaw ïa ngi, ka ïarap ïa ngi ban pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban kheiñ sting ïa ka jingnang jingstad, ïa ka pule. Kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang, kaba ngi don ruh ïa ki rangbah balang arngut. Ngi ngi dei na ka liang jong ka met. Hynrei kine pat ki dei ki phadar, ki rangbah balang, ki dei kiba pynkhlaiñ bor ïa ka mynsiem. Te haba ngi don hangne ngi la don jingkyrmen mynta. Haba ngi don kine baroh kiba shong hangne ban ai ka jingkyrmen ïa phi. Ka sngi kaba mynta ka dei ka sngi jong ka jingïaleh kaba ngi hap ban ïaleh ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiban sa wan ïuh roit ha ka ri ka jong ngi dei tang lyngba ka jingstad. Haba ngi shang sha ki shnong ki thaw ki jong ngi, kumba i ong i sister, kiba bun ki longïing ki longsem ki jong ngi ki dei kiba pait kiba pra. Phin peit ha ka shnong la jong, ki bun ki longkmie, ki bun ki longïing ki longsem kiba la synshar hi da ka riew kynthei. Ki bun ki longïing ki longsem kiba u kpa jong ka ïing u dei uba im lyngkha. U kpa jong ka ïing ka sem u dei uba dih uba bam, uba ka priority jong u ka dei ban kamai bai dih, ym ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Hato ngan sngewsarong, hato ngan sngewsarong mo ïa ka jaitbynriew ka jong nga lada ki marjan ki marpa jong nga ki thngan, lada ki marjan ki marpa jong nga kim don ïa kaei kaei kaba, kaei ka daw? Ka dei ka jingduk? Phin ym lah ong ka dei ka jingduk. Ka dei hi ki kam ki jong ngi kiba ngim nang kumno ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ngim don jingkitkhlieh kum ki kmie ki kpa ïa ka ïing ka sem. Ka dang kynmaw ha ka por kaba nga dang sah sha Mawjanglah, ka dang sdang ban wan jingïaseng shane. I don iwei i longkmie. Ha ka por kaba wan jingïaseng nga wan na ka kjat. Ita i longkmie i mih na ïing, i mih na ka jingïam. I ïaid nangne. Nga ïakynduh, nga shaei to phin leh? I ong ngan leit wad ïa u kpa. U la mih naduh dang step ban leit thied khaw na ka bynta ban shep ja ïa ki khun. U khlem wan mih shuh. Nga la hangta sha i mane ruh khlem leit shuh, nga la mut la jia ïa i ïa u. Nga la khot ki para members jong ngi kiba don shane, nga ong ba u la jia, uta naduh mynstep la jia ïa i ïa u. Hynrei kaba sngewsih ka long, lada ngi leit wad, u don shatai sha khla, la ka khalai, la ka buaid. Ïa ki khun ruh um tip. U mih na ïing ban thied ja, ban leit thied khaw ban shep ja ïa ki khun. Hato lah ban pynbiang? Nga kum u rangbah, kam dei ka jinglehraiñ ïa nga. Lada ngi para rangbah ngi pyni kum kane ka akor ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi, ïa ka ri ka jaid. Nga te nga kynnoh phi ki riew kynthei. Nga ïohi mynta phi bun ki riew kynthei. Ka dei ka jingleh sting, ka dei ba u long kpa um don ka jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem. Nga hikai skul hangne hapoh Mawlum, nga ïohi ïa ki khynnah skul kiba sponsor da ka shad jingshai Civil Society. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne, phi long kiba don bok, wat la phim don kpa shuh ha ïing. Wat la dei kita ki kmie ki kpa jong phi bym shim khia, phi long kiba don bok ba phi don ïa kane ka Social Service Society, kane ka society kaba ïarap lem ban kit ban bah ïa ka lyngkor ka jong phi kum ka ïing ka sem. Kaei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi la ïoh ka jingïarap na kine ki sister kumno ban pynnang ban pynstad ïa ki khun ki jong phi. To da shim khia ma phi ki kmie ki kpa ban pynpet lem ïa ki khun kiba phi phah skul ba kin wan shakhmat ha ki jingpule ki jong phi bad ba kin kiew shaphrang na ka snem sha ka snem. Kynduh jingkyrmen, wat ai jingkyrmen ïa phi. Ngi lah ban sdang thymmai biang. Mo? Da phi leit sha ïing sha ïing, phi ïa puson, phi ïa pyrkhat kpa, ngin ïa plan thymmai noh namar ki khun. Khun jong ngi shynrang bad kynthei ba kongsan bha. Baroh kiba kordor. Ïoh ki briew ki kren beiñ jong ngi ba ngi kham pynnoh ka jingïeit ïa kynthei. Lehse u shynrang la jem renew lypa na ïing. Kynthei lehse ngi pynriam pynbeit ki jaiñ ki nep ba biang. Ha? Bun ki shu ong, oh, shynrang Khasi pat jong ngi, mo? Phong da ka patlun ruh. Nadien ba don jingkhang ïit, na khmat ba don jingrangbah. Leh kumta ban long jong me ki pa, ïa ki khun la pynriam bha. Ïa u khun shynrang pat da kaba don jingkhang ïit nadien, jingkhang bah na khmat. Ta ka la ïa. Ngin sa jem renew ba shi lynter kai mo. Nga lap ïa u para klas jong nga mynshuwa. Uta u khynnah u sngewsih sngewrem bha ïa lade. U ong nga leit skul Khasi. Mei pat ïa ki para kynthei jong nga. Para skul phareng bad. Nga hap mareh ynda la wai skul la jong ban rah tiffin na bynta ki para kynthei bad. Juh kmie juh kpa. Baroh donkam suda ngin pynher ïa ki khun shynrang, ngin pynher ïa ki kpa. Phi ruh ki kmie baroh nangne kynmaw ïa kawei, ïa u khun shynrang da burom da ñiewkor da pynnang pynstad khnang ba nga kylli iwei i kong, ïoh nga don khyndiat ka khyndew pat da nga die bad khyndiat khyndiat ïa ki khun kynthei. Ym don shuh. Ïa u khun shynrang nga la ong ïa ki arngut kine ki khun shynrang, leit skul pule katba lah nang pule, ngan pynnang pynstad ïa phi. Ba ka spah jong phi dei ka jingnang jingstad. Ba u kiaw, ka kiaw ka thaw jong phi kin burom ïa phi. Namar phi dei ba nang pynstad. Haba nga la pynnang pynstad ïa ki khun, kata ka dei ka spah, kata ka dei ka burom. Te nga ngeit ngin ïa pyrkhat thymmai kum ka jaitbynriew bad kum ki riewpaid ruh ngi dei ki minority. Hangne ha mo ngi dang dei tang ki tribals barit paid ha. Jaitbynriew Khasi barit bha dei kata kata. Ngin jah noh na ka pyrthei lada ngim kyndit bynriew. Pynher ngi ïa lade khamtam ki shynrang ki long kpa ki khun shynrang. Ngi ki briew ha ka pyrthei ngi don lai bynta. Ngan shu kren lyngkot hadien. Kin phareng ïa body, mind and soul. Body, mind and soul. Ki Greek ïa ka body ïa ka met jong ngi ki ong ka soma. Ïa ka mind ki ong ka psyche. Ïa ka spirit, ïa ka spirit. Ngi la ong ka mynsiem, ka spirit. Mo, ki ong ka pneuma, pneuma. Mo, kine lai tylli ki bynta. Kine ki lai tylli ki bynta body, mind and soul long ka donkam bha. Ba kin im, kin khlaiñ, kin shait, donkam ban bsa. Donkam ban bsa ïa kine lai tylli ki bynta. Ngan shu pyni tang ïa ka nuksa barit ïa lade. Ka nuksa ïa lade. To ka met, baroh kane ïa kane ka met, ni kti kjat, mynta ter ter. Kum mynta la dep nangne ngan ïoh tep ïa iwei i longkmie 98 snem, hangtei Mawkhan. Ka mut ka met jong i te ngim lah ban pynsah shuh. Ngi tep ha khyndew, kato ka met kan sa kylla khyndew lang. Tang ba ïa kato ka met la 98 snem, ito i mei la bsa ïa lade. Ki bahaïing nyngkong dang rit, mynta la ar sngi lai sngi khlem bam shuh, la dang ong ïa u ksiew jong i ba lada ym bam te ngin ym lah ban im slem. U ksiew jong i, jong i te longkmie, u ïa kali bad nga mynta la shisnem tam. Bad shisha kato ka miet haba u leit phai la khlad noh. Lada ngim bam ngin ym im. Ki sngewthuh ïa ka met. Lada ngin ym bam ngin ym im. Kine baroh ki pyni ba ngi kwah ban im, kine ki jingbam hangne. Lada ngim bam shuh ngi la thait ban bam ngin ym im. Te nga ngan ai nuksa mynta ka sngi ïa lade mo, nga don ka met em kane. Ïa ka met mynne nga la dih sha. Dih sha khyndiat, nangta bam ja khyndiat. Nangta ngan shu ïathuh ïa phi lorni. Ïa phi ong Phadar te u leh phareng, u bam phareng em, la bam jingbam Khasi la jong. Bam i ja, i dai, i skot khyndiat, ba them lang ba u dai. Nangta i pylleng khyndiat ne shibun. Ita ba nga bam mynne sa la sngewkdang ita. Mo, te sa shiphang pat, lehse hangne ruh ngam tip ngi lah ban bam biang. Lai saw sien shi sngi ngi bam. Don ki briew ba bam san shiphew sien ruh ki bam. Khyndiat, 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 khyndiat. Leh BJP te BJP ïa. Sngewthuh ïa BJP, bam ja president ïa ïa. Sngewthuh. Ym dei ba ki dei party BJP. Ne lei ka party kan ba ki bam ja Paris. Ïa, ïa, ïa. Ki ong ka bha leh kumto. Shu long bam don por mo, da don por bam, bam ja khyndiat, khyndiat, khyndiat. Te ngi tip em, ban ngi kheiñ kor bha ïa ka met. Na kata ka daw ngi bam. Uba la thait ban bam, u la thait ban im. Ka da don briew um kwah bam shuh, la thait ban im. Um kwah bam shuh. Ka bor pyrkhat jong ngi ka mind ïoh, kato ka donkam ban bsa. Ban ai bam ïa ka met, da kaba leh aïu, da kaba phah skul ïa ki khun. Na kata ka daw ngi ïa bynñiaw ba ngin phah skul ïa ki khun. Kaba eh mo, ban phah skul, ban minot, ban khreh kot, ban. Kaba eh tang ba donkam pat. Kumno ngin roi kumba ong i Sir Lionel. Lada ngim roi ma ngi, ngim shim ma ngi ki kam bapher bapher, kum kam BDO ne la pass ki kyrdan, sa ïoh kam BDO. Lada khynnah jong ngi kim khreh kot, kin sa wan da kiwei ki jaitbynriew. Te ngi lah ban kynnoh ïa ki, haba ki khun jong ngi kim kwah khreh kot, hap ban shitom ma ngi lade. Te nga ruh mynne nga la bam ja, nga la bam nga dih sha, ban khlaiñ ka met. Na ka bynta kane ka bor pyrkhat ba mynne mynstep, ngan ïathuh ïa phi nga la khie dang step, hadien ba dep sum kumba san shi pawa, nga on ka light khyndiat nga pule kot kawei. Ka kot shaphang kumno ban long ki nongwanrah jingsuk, be peacemakers. Ring kot barit ba. Ba thoh da u Archbishop Thomas Nangtin hapoh Guwahati, nga la ïoh jingmut shibun ha na to kot. Nga la klar riewspah ka bor pyrkhat jong nga. Nangta nga la pule kot khubor lai saw tylli, te ka bor pyrkhat jong nga ruh ka la im, ka la khie. Ka la ai jingbam te ïa ka bor pyrkhat. Ïa ka mynsiem ruh kumjuh. Mynne mynstep nga khie, nga leit sha mane duwai, pynlong ka jingleh niam, nangta nga la pynïateh ktien ïa ki briew, la sneng la kyntu ïa ki, ïa ka mynsiem jong ki, ba kin pynbeit ïa la ka ïing ka sem, to dei jingbam mynsiem. Te jingbam ka met ruh donkam, jingbam ka bor pyrkhat ruh donkam, jingbam mynsiem ruh donkam. Bor pyrkhat ka dei ka jingphah skul, ka jingkiew, ka jingnang jingstad, pule puthi, ban trei minot, trei shitom. Kumba la ong i Father te ki rangbah kin da, ki duna shisha ngam da lah hi ruh ban ïohi. Te kam pher kata kaei kaei baroh khoit. Namar kane ka dei ka jinglong jong ngi. Kim dei tang ki Khasi, ka dei shawei shawei ruh ba ngi peit. Kum kine ki program haba ki don, bun sien ki dei ki kynthei hi kiba tur shakhmat na ka bynta ki khun. Te ngim dei ban lehraiñ ïa kata. Tangba ka dei ban don ka jingkylla bad ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi nangne shakhmat. Haba kum kine ki program ki pynlong, ki wan, ki dei, ym dei tang ban shu pynlong kine ki program, kin kut noh ha ngi. Kine ki program ki pynlong khnang ba kan ktik ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi sha, ba phin leit sha ïing, ba phin pyrkhat pat de. Kumno ba nangne shakhmat ngin tei ïa ka ïing. Kumno nangne shakhmat ngin ïaid ïa kata ka lynti ha kaba ki khun kin sngew sarong ban ong ba ngi dei i mei jong ngi dei ita, i pa jong ngi dei ita. Bad phi kum ki kmie ki kpa ruh phin sa sngew sarong haba phi ïohi ba ki khun jong phi ki long kiba don burom, ki wanrah ka nam ka burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi sha. U Blei u la ai ngi kane ka jabieng. Ïa baroh khoit u la ai kajuh ka jabieng, tangba ngi i bun don pat kiba ong ba nga utei u kham stad, utu u kham duna, balei ka long kumta? Dei ba ngi kum ki briew ngim pyntreikam te kane ka jabieng ka jong ngi. Ngi kham pyndonkam ïa kaba U Blei u la ai ha ngi baroh khoit. U la ai ngi ka sap. Ki don ki briew kiba don ka sap ban rwai, ki don kiba don ka sap ban thoh, ki don kiba don ka sap ban leh kiwei kiwei ki kam kiba pher bapher. Tangba haba ngim khlem pyndonkam pat ïa kata, kata ka sap ka dur noh. Te kane ka jabieng jong ngi ka class T noh, kata ka rukom. Dei. Te kane, haba nga shong ne mynstep nga pyrkhat nga ong te U Blei u la ai ngi kane ka jabieng. Balei ba ngi ki briew ngi kham shym pyndonkam ïa kane ka jabieng? Ka dei ne ym dei? Te mynta phi kum ki kmie ki kpa ruh hangne, U Blei u la ai ïa phi ka jabieng. U la ai ïa phi kata ka jinglong ba phin, mynta phi la kot sha kata ka kyrdan ba phin long ki kmie ki kpa. Ym dei ba phi shu long ki kmie ki kpa tang ba phi la dei ka por ban long kmie noh. Haba phi la shim ïa kata ka jinglong kum ka kmie lane ka jinglong kum u kpa, phi dei ban shim kata, ym dei ba ka shu kut ong tang ka wan ryngkat bad ka jingkitkhlieh bad ka responsibility na ka bynta ki khun jong phi. Mynta haba phi la don ki khun, mano ban kitkhlieh kita ki khun jong phi? Haba phi na ïing phim nang ban hikai ïa ki ha ka lynti ba ki dei ban ïaid, haba phim nang ban hikai ïa ki ha kano ka rukom ba ki dei ban heh. Kumba i ong i Bah Lionel mynne, ki khun ki pynbud lane ki follow ïa kaei ka footsteps kaba ki kmie ki kpa jong ki ki leh. I ong ba ki khynnah mynta ki la wan sha skul, ki wan sha skul ïa u nonghikai ruh ki tim da ka sih. Mo, Bah? Balei ki ong kumta? Dei ba ki i na ïing em. Te nga mynta shu mut nga dei u kpa. Nga kwah ïa ki khun jong nga ba kin im ka jingim ïa kata ba ki khot ka healthy lifestyle. Hynrei ha ïing pat de nga la miet ka dih, ha ïing pat de nga la miet ka im lyngkar, nga shang lyngkar. Phi tharai ki khun jong nga kin im ïa kata ka jingim kaba nga kwah? Phi ki kmie phi hikai ki khun ba ki dei ban khreh kot bha, ki dei ban minot bha. Te ïa lade pat shu im tang ka lorni, shu im tang ka shong dukan, tang ka ïathuh khana shaphang ki briew, phi tharai ki khun kin bud? Kin ym bud. Ki khun ruh katba ki nang heh, ki nang ïoh ïa katu kajuh ka jinglong kaba phi kum ki kmie, phi kum ki kpa phi pyni ki khun. Te nga shu kyntu ïa phi hangne nga ïeng, la nga dang long khynnah ïa phi ruh. Te nga kyrpad ïa phi ba da ka long kaba lah, pyni ïa ki khun ki jong phi ka nuksa kaba bha naduh ba ki dang rit, kumba ka kotbah ruh ka ong. Ka kotbah ka ong, hikai ïa u khynnah ha ka rukom kaba dei, khnang ba un da la heh un ym klet lane un ym ïaid lait shuh na kata ka lynti. Ka dei ne ym dei ne? Te phi kum ki ka shong ha phi ki kmie ki kpa, kaei ka lynti kaba phi ïalam ïa ki khun. Bad kumba ki ong, practice what you preach. Mo, kane kaba nga ong mynta mynta, practice what you preach. To leh ïa kaei kaba phi hikai. Pyni ïa lada phi hikai ki khun ba kin leh ïa kaei kaba bha, to phi ruh pyni ki khun kata ka nuksa kaba bha kaba ki khun kin bud. Tang haba phi kum ki kmie ki kpa phi pyni ki khun ka lynti kaba dei, nga ngeit skhem ba ki khun jong phi ruh kin bud ïa kata ka lynti. Namar haba phi i ha ïing ki kmie ki kpa ki tim, ha ïing ki kmie ki kpa ki ïamai, ki ïashoh. U kpa um wan sha ïing ha ka por ba biang, ka kmie kam tip la ka kamram kam jam, la ka kam ka jam. Ka khie mynstep, ban khie dang step ban hikai ki khun ban long kiba shait, kiba khlaiñ, kiba kit khia la ka kam ka jam, ïa ka kot ka jingpule, tangba ki kmie ki khie thiah da sngi. Kumno kin hikai ki khun ba kin khie dang step, kin peit ïa la ka khie ka khiah, kin pynbiang ha ïing ha sem? Ka dei ne ym dei ne? Phi kum ki kmie ruh to ïalam ïa ki khun ha kata ka lynti kaba dei. Phi kum ki kpa to pyni ka nuksa kaba bha ïa ki khun, dei tang haba phi leh ba phi ki khun jong phi kin bud. Hikai ïa ki ha ka lynti ba ki kin ïaid. Kata ka dei ka jingkyntu jong nga na ka bynta ki kmie ki kpa. Bad ïa kaei kaei kaba i Bah Lionel, i Father i la ong ïa kata te phi la nang sngewthuh kham bha na ma ki, ki kham nang kham bha kumno ban kren. I Bah i dei nonghikai. I Father ruh nga sngewthuh i dei i briew iba la ju ïeng bun sien na kane ka jaka ban ïalap lane ban kren ha phi. Te kine ki kham nang shuh shuh ban ïa nga ban batai. Te kaei kaba ki la batai mynta, nga ngeit skhem phin bud ïa kita. Bad kane kan ktik ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi, kan pynshah ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi ba phin nangne shakhmat kumno ba phin ïaleh pynïaid ïa kita ka lynti kaba ki khun jong phi kin lah ban bud. Kata kawei pat nga kwah ban kren ïa ki khynnah. Ngan kham sngewtynnat ban kham kren ïa ki, namar balei nga ruh nga la ïaid lyngba ka lynti jinglong khynnah. Ngam pat ïaid ïa kata ka lynti ka jinglong kpa, te ngam pat da sngewthuh bha de. Kat ka jingsngewthuh jong nga nga la kren mynta mo, nga la ïathuh hangne. Te ngan kren pat mynta ïa ki khynnah. Kumba nga la ong mynne, kaei kata ka asset kaba khlaiñ duh kaba U Blei u la ai ngi, kata ka long ka jabieng. Phi sia ki khynnah ruh mynta phi don hangne. Phi don hangne kiba dang 5 snem, dang 6 snem, phi don kiba la 12, kiba la kot shaduh 15, 16 snem ruh. Ngan ïathuh ïa phi, katba nang heh ka jabieng ka jong ngi, kata ka nang rit lada ngim pyndonkam ïa ki. Hynrei haba ngi pyndonkam ïa ki, ïa ka jabieng ka jong ngi, haba ngi pyndonkam, kata ka nang ïar. Haba nga ong ka nang ïar, ngam mut ba ka jabieng kan ïar. Ka size ka sah kajuh, tangba ka bor ka jingpyrkhat pat ka ïar. Ki khynnah lei, haba ki nang rit, ka bor jingpyrkhat ka khlaiñ haduh katta katta. Na kata ka daw ngi i balei ki khynnah ki kloi ban kylli jingkylli shaphang kawei pa kawei ka kam. Balei ine i long kumta, balei une u long kumta, balei khlaiñ ka bor pyrkhat. Tangba haba ngim pyndonkam bad kata ka jing, kane ka bor ka jong ngi mynta, ngim pyndonkam, ka kut noh katba nang ïaid ki snem, katba ngi nang heh, kane ruh ka sti noh, ka duna noh kata ka bor jingpyrkhat. Te nga kyntu ïa phi ki khynnah ba ïa kata ka curiosity kaba don hapoh jong phi, kata ka jingthrang, ka jingangnud ban tip ïa kiei kiei kiba kham, kiba phim ju tip, ban tip ïa kiei kiei kiba long beyond ïa kaei kaba ngi lah ban imagine. Wat nym pynduh ïa kata ka jinglong jong phi sia. To ïai long kiba ïai kylli jingkylli, long kiba ïai wad jingtip shaphang kiei kiei kiba ym tip, namar dei tang ba phi leh kumta phin sa ïoh jingtip kham bha shuh shuh. Kylli na i mei i pa, ba i mei im nang, im lah pynïathuh. Kylli na ki nonghikai, ba ki nonghikai kim lah, leit sha ki briew kiba kham halor jong phi. Ki don beit mano mano kiban lah ban ai jingshai sha phi ïa kaei kaei kaba phi kwah, ïa kaei kaei kaba phi pyrkhat, ïa kaei kaei kaba phi puson. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ym pynduh noh ïa kane ka curiosity ka jong phi lano lano, ïa kane ka jinglong ka jong phi ban long kiba kylli jingkylli lane kiba question ïa kaei kaei baroh khoit. Kata ka dei kawei. Use ïa ka jabieng jong phi. Long kiba pule ïa ki kot ki sla, namar dei tang haba phi use ïa ka jabieng jong phi, ka imagination jong phi kan treikam. Dei bad hangta phin heh, phin san, bad phin long kita kiba stad, kiba shemphang, bad kiba tip. Sakhi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, Be the change. Support TMC by calling on 96877 96877.